กาอิรักกาลาเลตราอียากาอันทำไมหากจิงยปอยขาหากเตยกรีบัดกลาปันริดอียากรตายชงขาหากบาลบุยกรตาจงกิกนากันเทยชากขันไดสเนมบักิลาบันยปอยขาบัดยกิขนาชันรังลบุหากกรตากบาคัดสันสเนมกะเตยกาอันกาดอนมันตาหากปาร์เลเมนจงกอิรักบัดหากจุกปอดกับปลีลาดรูยากิกันหุนเนียมยาke kasyari bakin tuklar halor katai kamat kabayadai bat kakam ya poi kha jongki arngut ha kabala don bon ki basim ba katai ka an kan long persya ya kerukom ya poi kha kabaju long barok sikata ka jing pet jing sumar ya ki kena bat kumju ha kabayadai bat ke jing pelat san ingru ka an kabadon ha katai kari kabu ya kerta kaba khat prasnem ban ya poi kha bat kasara sanbat na ka human rights HRW ka ong katay ka an kan pen i ba katay kari kalayat no nadin bat kam day chu ba kayat syakmat bat ka ong shu ba kini kinong yelam nem i pelong ya ka jing ya poi kha kabalong bi an man la usnem ha ka ba ki don bun ki jing ya poi kha jong ki khna rit ru ka jing ya poi kha khna kadai kabala jujia lada ki bun pateng ha Iraq bat ke UN ICEF ka ai jingkhen ba ki don ar pheu pra persen ki kanthei ki badon manta ha kata ka ba ar pheu ha du ar pheu sausnem ki bala dep de poi kha ha shwa bakin dap khat trasnem bat sahanyo persen na ki tei ki ya poi kha ha shwa bakin dap khat sansnem kham man shwa la dep weng ya katei ka an na parliament ha unai tung bala dep namar ba kami ke jing persya na ki babun kinong thawan hanrei la letra biang ha ka saw terik unai lat da ke jing kersan jong kinong thawan ki badai na ke kenhun syatei